Ka jingpule na ka kitab u Esekiel nongïathuhlypa. Ha kito ki sngi, u angel u la ïalam biang ïa nga sha ka jingkhang jong ka tempel. Bad ha khmih, ka um ka la kyrsoi na khrum ka tyngkong jong ka tempel shaphang mihngi. Bad ka um ka la tuid ar sut na khrum kaba sha kamon jong ka tyngkong ka tempel, shaphang shathie na ka duwan. Te u la rah ïa nga shabar lyngba ka khyrdop ba shatei, bad u la ïalam ïa nga sawdong ha ka bynta kaba shabar, shaduh ka khyrdop kaba kham shabar, kaba phai sha mihngi, bad ka um ka la tuid ha ka liang kaba sha kamon, da kaba leit shaphang mihngi bad u dieng thew ha ka kti jong u. Uta u briew u la thew 1000 pruh, bad nangta u la ïalam ïa nga ban klan ïa ka um. Ka um ka la kot tang kat ha ryndang kjat. Nangta u la thew sa 1000 pruh, bad u la ïalam ïa nga ban klan ïa ka um. Bad ka um ka la kiew haduh khohsiew, u la thew biang sa 1000 pruh, ka um ka la poi haduh syngkai. U la thew shuh sa 1000 pruh, bad ka la long ka wah kaba ngam lah shuh ban klan, namar ka um ka la kiew, ka la jylliew kat ban long ban jngi, ka wah kaba ym lah shuh ban shu klan. Bad u la ong ha nga, Ko khun u briew, phi la ïohi ïa kane? Nangta u la ïalam biang ïa nga sharud wah. Katba nga dang leit phai, nga la ïohi ba don shibun bah ki dieng ha baroh arliang ka rud wah. Te u la ong ha nga, Kane ka wah ka tuid sha ka thaiñ mihngi, bad nangta ar sut sha ka Araba. Bad haba ka tuid sha ka um ka balhen jong ka duriaw, kata ka um kan kylla khuid, bad kat shaba ka wah ka tuid, man la u jynthaw ba im, uba boi ha ka um un im, bad kin don shibun bah ki dohkha, naba kane ka um ka tuid shata, bad ki um ka duriaw kin kylla khuid. Kumta baroh kin im kat shaba ka wah ka tuid, bad ha ki rud wah ha baroh arliang jong ka wah. Ki jait dieng bun rukom kin mih ban pynbiang jingbam. Ki sla jong ki kin ym tlor lymne kin pep ban sei ki soh. Hynrei kin sei ki soh thymmai man la u bnai, namar ba la ai um ïa ki da ka wah kaba tuid na ka jaka kyntang. Ki soh jong ki kin long jingbam, bad ki sla jong ki kin long dawai. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Ïoannis. La don ka jingkhawai niam ki Jiw, bad u Jisu u la leit kiew sha Jerusalem. Te la don ha Jerusalem, hajan ka phalor langbrot, kawei ka pung, ïa kaba la khot Bethsatha ha ka ktien Hebru, kaba don san tylli ki tyngkong. Ha kine ki tyngkong la thiah bun bah kiba pang, ki matlah, ki dkoh, bad kiba ïap shiliang. La don hangta uwei u briew uba pang la 38 snem. Haba u Jisu u la ïohi ïa u bad u la tip ba u la thiah hangta la slem bah, u la ong ha u, Phi kwah ban koit? Uta uba pang u la jubab, Ko Rangbah, ngam don mano mano uban pynngam ïa nga ha ka pung haba la pynkhih ïa ka um. Katba nga dang pyrshang hiar ma nga, uwei pat u la poi shuwa. U Jisu u la ong ha u, Ïeng joit, shim rah ïa ka jingthiah bad to ïaid. Mar kumta hi la pynkoit ïa uta u briew, bad u la rah ïa ka jingthiah bad u la ïaid. Te kata ka sngi ka la long ka Sabat. Kumta ki Jiw ki la ïa ong ha uta u briew uba shah pynkoit, Mynta ka dei ka Sabat, bad kam long kaba bit ïa phi ba phin rah ïa la ka jingthiah. Hynrei u la jubab ïa ki, Uta uba la pynkoit ïa nga u la ong ha nga, To rah ïa ka jingthiah jong phi bad to ïaid. Ki la kylli ïa u, Uei uta u briew uba la ong ïa phi, to rah ïa ka jingthiah jong phi bad to ïaid? Hynrei uta u briew uba la shah pynkoit um shym ithuh ba dei mano, namar U Jisu u la jah lyngait. Naba la don u paidbah byllien uba ïeng hangta hadien U Jisu, u la lap ïa u ha ka tempel bad u la ong ha u, Ha khmih, phi la koit, wat leh pop shuh, ba kan ym ngat kaei kaei kaba kham sniew ha phi. Uta u briew uba la leit bad uba la ïathuh ha ki Jiw ba dei U Jisu uba la pynkoit ïa u. Na kane ka daw ki Jiw ki la sdang ban pyndik ïa U Jisu, namar ba u la pynkoit ha ka Sabbath. Ka Gospel jong U Trai.